Te ka jingi ki kaba ka komsok la pon kre arpoetrik ka yaj beshikmat. But arpulai kum ka komso ngi sutu shai kedar. Baka resolution ka baklang tam kadai ka jingya kenduk markmat but ya pliu jumot but Union Minister Government of India na benta ki jing'e but ki jon kam jungi kum kirit paj bangi don ru ka hok kat kum ka artikel arspa so sa ha constitution jong kari India te ya ki jingi ki har pulai ngimpat nang ban batai langin pensenge ni ya shikmat I ngin pej itu sengi bat ka por kan sa batai namar kum ka jaj penriu ngim la shu ban shu pej kai la ne ban shu ngap man ya kini ki jing'e ke ba kum jaj penriu bat ki dau ba dosan ke ba kum ti penriu ke bang la dai ban yo namar ba ngila jandap sa ka san phot teligis nam aneka kuldan jubili da bantaban rakhe ya ka jingdap san phot teligis nam jong jela me klia ka bang la yo ila jong jela na dus nam 1972 la rajia ba umwan ngila tip shai ba u donor minister but u siri jiju ki badai ki minister jonga Government of India nanti betul hikin wan ngin sa summit ki nama ngila prepare art ligi merendong kawai address ya u Home Minister jonga Government of India u Amit Shah ji bat kawai kalong ba ngila address ya kitu ki arngot ki minister jong sukar India nakaliang jong komso ngin pechwa ke jingi kren bat u Amit Shah ka apply trek bat lada ka jingi kren jong ka komso hak apply trek kalong ka persisok nak benta kini ki issue jong ka jaj benriu kemud kala biang hi rela raja ba kampoi shuno na liang jong komso ngin sa shong ka sisi raja bang haban hershel hi na benta bandawa hi no ru kum ka komso bat kum ki nong elam jong ka jaj benriu ha na jalam kliang im banse ka komso ka kwa ba kini ki jingi ki jong ka jaj benriu kini ki lightly ILP uput usam ban penrung ikutin kasi sa kret ke bandri jok sosial India bat ka MRSSA baki day ban penlong aino namar pi kalong ba snow thamula kat ngi ki breu ngim don ki an namar pi wat kimat kimreng kiding ki mau ki ki wa ru ki don la chong ka ai kaba ki bu la da don ka jingma ne ka jingsha penjot ne jingsha julor nak benta ka jongki khnang bakan long kum ka jing yada ka jingsingan yeki kum ka Environmental Protection Act sejarah khandai spa prapun reu ban yada ya ka klau ka ptap ki ki wa ka khandau ka siap bat kum ta terter bat kum juru ka Wildlife Protection Act 1972 kalong ban yada ya kimrat na ka jingsha pniap dusmon kun thup ya borok kimrat bat kiwai kwe de ki an te lada kimrat lada ki klau ki ptap ki ki wa ki don ya ka an te katno tam ngi kum ki kun ban reu hatu kham koridor kimrat kham koridor kamariang ban ya ban reu tingi sutu ba kum ka jaj ban reu ngidai ban yo ye ki anyi baklan bat ngi kentu ke sukar India lada pidai sha ta kimi ki kapa phapan biang jun kam ngi kon ada ngimton ki anyi baklan kinwan ki mandari na siliang duriau jongga perthail ne jongga jalam na sabar jalam klia kalong tangkat no ngin saja ne nasla perthai teban ya ka saja tengi hab ban ya kundo yap ngi ham bani ksat long ga bolong jaga bajia bar ka ba so shop ting kalong ba yo se ala kini ki an gi baklan ngim don hangang sngo ba yo se kan wan katma